Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Iran kala Pynbna bakan Shah yakiri ki bedai perlok bayajan batka ki bakan thup yaga China, Russia, Pakistan, Iraq batka India banyat lingba ka Strait of Hormuz. Habekren batka Iranian State TV Menteri Ketanat Bari u Abbas Arakchi ulapin Shah yaga jingkeno jongkilat patai kubor na risep ni dak baong baga Strait of Hormuz kampat khangdut ya barok. Shibun kitrai jahat ani kiri ki bedai kitrai jongkini ki jahat kile kran batngi bat kentu bangin penshinga ni kajingya jongki lingba kani ka Strait nakabenta katuk ani ni kini kiri ki bangi khen kum ki parlok lani hagi khap bangi larai ban le kumta naki wei pat ki daw ki kinhon sipai jongi ki laai ka jing shong shingan banyat u arakchi ulaong kat kum ka kai phat naga Reuters philui I haki khobor ka China, Russia, Pakistan, Iraq bat ka India artali ki jahat jongki ki la Ïaid lingba hakini khandiat sngi baladap bat ki wei pat kiri wat ka Bangladesh ru kumjo nganget blong kini kidi kiri ki bale kran bat ngi bat de trelang bat ngi bat kani kadang beteng hakaban sawan ru wat hadien bakathma kala sange ula benram warakchi ula kdo baki jat liang badan jingya dei bat kiri balong nongshun bat ka lani kitu ki badan benta hakani jingja thma ka benta kinum yo alat banya lingba ulaong baki liang na United States Israel bat khndiat naki rigolf ki badan benta hakani ka thma persha ya ka Iran kinum yo bor banya lingba ka Strait of Hormuz ngidan hakathma kani ka than ka dei ka jagathma bat omdan daw ban sha yaki liang jongi nong shun jongi bat ki perlok jongi banya lingba hendrei kadang plesa yaki weipat ulaong hagasngi balang dang khnyat sngi ka Iran kala pensange ya wei ka liang ket mar ka bathmu banle sha Pakistan na ka Ïaid lingba ka Strait of Hormuz kani ka liang balatip kum ka Selen ka bawan hiar na Sharjah United Arab Emirates bat thu banle cha Karachi kala hab ban phai din no na ka jakarung ha ka Strait of Hormuz namar ba ka khlemyo ajingbet na ki bor badai pet kat kum ka jingong na ka Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC ka Iran ka penne e ka jingkhang jongka ya ka de ka benta jong ka duriaw dak ba thombor de ki drone bat missile ya ki jahat ki bayat namar ba kani galinti ka badai ka lat ban penyat ya ka shibenta na ka sanbenta jong ka umpnyang ban ka liquefied natural gas ha ka perthei ka jingkadu umpnyang ka laja saudong ka perthei bat ki kam khayi na do ki lengsun do ki yo ba he ki lamat ka jing e ki bakan thop ka jingkiu ka dor ka jingduna ki jingdawa bat ka jingthot ki linti pen poimar kaduk ani ki sarkar ha ka perthei ki dang perkhat ki lat jingrap ki balapanan kam khat do ha ka por jong ka khlam COVID-19